To hagani gisngi ngadap daga jing sngungu palat yo play. Baudang ai biang ingi gani gisngi mangin la ya kaban. Syakri biang yo try ban. Yo biang gani gisngi kaban ai biang kektin ke jong play. Syafi barok ki baju yo asno. Ta hagani gisngi ngan sedang e gawe ke jing hikai. Bat kata ke jing hikai kadai ngala ban ong nagani ke jaka mentag gisngi. Bakani ke jing hikai ke bangan hikai fi mentag gisngi kadai. Tang na kawai ka lenong, bat kata kadai naga shiti ka beningkong ko jong Petras ka lenong ko baar. Ngan keren shpautali ki dikhat, bat ngan not man omang anum laban pendap ya gani mentakum ni. Nrai ngini pe suki jai ya gani ka jing keren. Namar kani ka shiti ka beningkong Petras ka lenong ko baar. Nadu dikhat ka beningkong kadai ka lenong ka bakham kerpang. Ong no aga jing so tho jang aga dei ka jing pen shai mong a tho nga ai kerteng kum tai ga jing kren ka jing pen shai ya karukom shakri play fi ka jing pen shai ya karukom shakri play kani kan ngashim na ga jing tho jong Petras namar ha ga ni ga lenong tanga po shipho to ligi khat lesela da nga kren hadu brok wa ni ga lenong kadan dan shibon ba ki ki ba kodor ang ni galanang ko ba ningkong ko ba ar tamangan keren tangi galanang ko ba ar kat bangala ngan ile ban penshay ki brio lesi pi baro besngap daka bada shay kidar fi kaniga jing penshay ikrukom shakri play kat ko mo Petras haga banga pudi gani nga sotho ba o Petras udan ga jing sotho ko ba ka ba khamjeliyo but hoin ngam ong banga jing shakri play jong ki brio ko bakla renga kwa bangin pet ya ka bangin shakri yo play hatongi shakri ne ami play daga ni rukom ko bo Petras uong nama kidan ki brio ki ba shakri yo play rukom mo fair tenga kwa bangan pen i fi ga ni ko par hatongi ni buat ne em ya ni ka ba kaktin ke jong play ki hikai ngin ang ni no Petras habo tho e ni shiti ki jong tangi ni puli ya gani ke shiti ke beningkong ke jong Petras ke lenang ko ba ar uong kum ni sngap uong namar kata habala ino ya ke jing pen sniu baro bat ke jing syukur baro bat ke jing le arsam bat ke jing bishni bat ke jing kren sniu baro kum ki khonlong badang kha tu pin kwa hiri ga sngur ga dot ka ba diamond sim knang bapinyo sandaka shige jingpenem lada pilaman bautrai ulong besbon ngakwangan pen i ya karukom shakri play ga badai napi pet bahaya ga nige jing tho wap supol shobun kren ya gitu giktian ki bejeli ushadian usdang daga ni man ngaru ngan hikaya fi nagani gnong rim bahabau Petras uong igini giktin uong namar kata haba pila ino ye gatu ke jinglong barim baro kum ki khonlong badangkha to bin kwa hiri ye ga basngur ga dot ga badaimen sim fi ka point ka banga kwa ngini kren ningkong e kadai ye ga jing shakri play kaba dai kasdang na gani kasdang na ka jing khar sen kasdang na ka jing khapat kata ga jing shakri play kabang anot ban ong kalongkat kum ka ktin ka jong play namar lada ka jing sedang jong ka jing shakri play kam sedang nang ni ngila ban poi wat ka jing babe ha ga wai ga sinang yang khmadu play kani ka jing sedang ka bo Petras ukuran kani ka badan kamba kasdang na ka jing khapat kakren ni ka jing ino i ka jing long barim kakren ni ka jing sedang na do badang kha dang kalung pi wat lada fila tip ye gane ne fila juyos ngau ye gane rei ngakwa bangan pinkin mau piang ye ki bobon ki besngap ina ki jing kai pet yo
pi syakri yo play. Klem da ya lenti nang ni nagani ganong rem. Klem da poi hagani ga jinglong. Kata kadai ban ino ya ga jinglong berem. Bandamat ya ga jing kapat kum kulung ubat la kapat siga hima ga jong play. Lada kampat don kata kejing ka kejing kelak ka bamut ka besisha. Nganut ban ong ka kejing lada kita gibriu ki syakri play katno ru. Kalong bet ka baklem itho haga hima ga jong play. Tadau ngakwa bangan da keren bahai kene. Ba lada ublay uklem pen ka ong no da kwai ke kentian mo. Lada pi klem ka tu ga yeng lani klem ka i fisik pertai. Ya ke eiten ni keren. Haba pimpat don. Fi inaga ta kadau haga jingi dai bat ga jing syakri blay ka basisha. Lada klem pat ka ya ki briu naga mat na mensim ko. Lani lada klem pat ka pat ya ki. Tikim pat don ne haga bagan jamin sim. Kasulong bangilong kristan kum tu naga jingi long do long yeng long sem. Lesi sulit seng sukula baha ngilawat ban kit ke kamu play ro. Hari kalong kum baklem pat don hi namar lada klem pat kai empat don jingi dai baru play. Naga taga dau upitras aba Ukraine gani ngasat puli gani berobor bat ngapuli biang gani ngam ta jong pi ngakwa bangan hikai biang gani. Makani ka kta ndai tangi ga jing shikri ka kta sna ni ga jing imjong briyo shabam jikot. To mudur la da khlem kapat yo briyo u shikri yo play. Mudur la da gibriyo ki khlem mat yo ka jing kha ka ba arsien na mensi mo khot. Bat kita gibriyo ki shikri yo play. To mudur pi ha ga ba khat do ni le kum no. Namaru jisu kren sha yo nika de masu ang ladam kapat yo briyo na ka na mensi. Unum yo rongro shigi hima ka choplay. Te mudur bi lada ngimdan lada khlem kha ya ke aiden ni kren. Kum no ngini kren ni jing shikri play kum no tra ngini sim program kum no tra ngini ong ilong kristan kum no tra ngini lech shikata ka jing khawai trai haganu gur kom tra ngini ngin le e yo play habangi khlem kha. Naga taga daw u petra sabu kren ni gani. Udah sedang nang ni ngasai sutunat dia gani namar ngayu iba kadai kum ni uji sumar sedang ruang kapat Petra sang ni rukran ni kecing kapat ma keren ni kecing kelamut wat na do ko pol ka jong Yohanes na baptis rukran ni kecing kelamut rementa vi iba ka jing shikri play kala poi shik babak la na ta daw nga ai ka teng ni kecing keren nga ka jing penshai ya garukom shikri play baka jing shikri play ka beshisha kesedang daga bapi ino iga jinglang barem daga bapi da kapat kum kulung shigi hima ka jong play fitim ndala kapat kadon ka jing don kami gadut kawai naki sign mo ki dak balakha kadai ba utu ubriyo hadian balakha udon ka jing sliang ya gadut udon kejing angnot gadut tip ya ka eru uklong hi ubalakha tip ya ka eru kabau tip hi gadai tangga tangan ban pendap itu kejing tian melaban ada jam melaban ada do apa ada gadut fi ikani gadai ka wat lada filaju asngaun ring kwa ngan penken mau piang bakadak kabaningkong yo brio bau snut ho bau lakha pat lani balakha yo u shagajing penim kadak kabadingkong kadai bau to brio usliang lani u angnot u kwa betangi gadot u yam lenyar kwa gadot hikata kadai ka ba nganda keren janai kata
Lada ki priyo ki dei ki ba hapan depan bor ki ban pulia Bible. Lada hapan depan bor ki ban na jing seng man sngap ki tin ki jong play. Lada kila ban shong hayeng di ki penai di ki snam la jing seng. Nang tala ban shong hayeng jupliet ki Bible. Kamut kumno, kamut la khatarai. Nama lada la khashishai. Tu priyo bala khai tu umlat ban im klam gadun. Uklung ubala khala da pem ai dut i bro si sngi. Tanga nit ko priyo uni opang uni ape ni. Tanga set plai ki priyo. Makidon ki baong ba ngila khapan lani ngila shukriyo play. Andrei ki bakhlem dan gani kajing terang ni gadut. Ki bakhlem dan setia gani kajing ma ang nak da kwe kentien ngi klem dan kata kajing angnot kata kajing lenyar kajing yam bangi kwa ban yos ngau ketien ke job play ngayo I ki brio ki bada khashisha ki bada kharsen pinyo I gani gawai kin long kin pinda khang ki bakin leching sen kin yabartat pinda khang ki bakin puli Bible bakin dua tekin tu mensem namar kila khati ki dan kami kedut Fikani ka baong Petras ni kum ki khulong badang kha tu pin kwa iri ka basngur ka dot ka baday min simpi ka dot ka day ka ba ka pihaban sngur tho kam day ka balong ka bala adulterate ka bala pen mo ka bala clear ka bala pen sneo em ka Bible ka kren shine ni ka day ka dot ka ba sngur ka baday min sim ka ba mat yaw tu briu bala khapal hi udan kami gajing hikai kajing besar kabalong kadut ketien jong play kabayatay kat kum kajing kapat kajong nakatadaw nga sedang nadu sedang ini basta si sen pat nginom siya mare shkman klumar yo mi kibalong handicap yo mi kibalong invalid yo mi kibaduna kiba anna yo mi kiba kenriang yo mi kiba mo kibam dabet ba long brio man brio kibarai kho kiba swai Malada mbiang na dudang khai. Malada mbiang hi kajing sumar lani kajing bam kajing di rukom aidut. Tu kulung un mi uni kendo iga deficiency lani kajing duna bam duna vitamin. Maundu ko bet semi shibon ba ki bishakri play bet ko. Ki bam la yang ba ki bam long ki bam tre ban long Kesedang nang ni nang takadang sa pinganam kurki. Kesedang na kanu kanong rim nagajaka baka lada lakai pidan kami gadot kamot kajing kai badai ngachat yo I brio ba shangleng mare lemir ngayo I kampo jono ba khadu I shukut kum toy amdani airu are ki brio ki bayai ne ki bakwa ban angnot ki betrang ki besliang ki bakwa kajing kai nakitu ki kemeki kepagi bedanang to Tadaw ni kajing kai de bedan kama kajing sha Fikanigan pen bet wat kajing de kajing shakri plairo Asya yo I ki brio ki ba mo kai kulung yeng la kala daw la don dang don yeng don kemeki pate umlong to bani ba ma shi umlong ani tu pi wa iban ki kemeki pagi tip uno banai ba tu khon si sniu le bam stoli bam tangat no la ko tukhna man nga kwa anong fi ni ko par fi aban snu thu ba ni baka jing san ka bakin jamin sim kadai nang ni ka jing shikr blay ka badai hi kadai nang ni kadon kami ka jing kapat baru bala kapat udan kami ka dot tapi puli ni ka siti ka ba ning komputer no ba ar ka khat ka balai o ongum ni lada udah bo ini ketien pi ka ba ong lada pilamat ba try long basbon kadang ka condition nang ni fi ka ba nga Nasi sultanat bobo ke ketien lada. Pi ke ketien lada kamut lada pi kelempat mat I keempat kapat I pi kelempat mat ba ublay long sebun. Keempat dan jimut I empat syam kamut keempat dan ke jing syam. Mau pindah pet na ke Bible na ke kitab Sam kelenong ke balai pusau.
la fin puli na ni ktien ke jong play fin puli fin lap na ke khat ke bafra ka ong kum ni a tomat ma a tomat batu kami bau trai ulong baba suk utau buriu ubashaniao pi kajing mat kadai kajing ong no kata kajing shakri play kepada shisha singala banong yagani ktien lada pi klam de sham ong kreni kajing sham haba ong mat kemat pi de sham kajing sham shisha yo Jesus Christ kawala mai kajing scam kajing em jong preo like nang tahi kam da dan jing mat ngai idan ke preo pen por ke preo ne jisang pen por ke preo ban duai pule bible pen por ke preo ban one bible study na ban one jing hikai ngai yo iba ka dei ka ba ngam anga kam da dei e ka ba dei ngam da yo iba ka dei ba dan kam namari yo khulung ni pimla te ben jutun nyan ni ubun pa mi ka dut la khaya u dei man ang no yam ro isngi kwa dut kalau ada banget igi balak ong ngala kapat igi bom tre ban pantale jiseng ba ban pen bo da manor sunyat kik mi pa le se yo klem kha la le se la no no khata ga do kwa bitang ga do kwa bitang ke ba ide ba ga do khata ga de ba don kam rela la khai ti don kam ga do dan gi bri ba pli gi bala no comment gi bom la shu ban mi ni yeng mau gi ba pli ki kwa ban ne jiseng remyo lat ai o play bagi yo sngaw lang bagi ni ki YouTube channel lang ba jangi lang baki wairo bagi yo sngaw ga ktien ga jong play yaki ka la lang ka jingir ko ngakwa igitu gi ba khamla na lor ba pi pet igi ne pi don kam ro ban le chiga jing shi kai ga ba dai tang ba ka dut ti ga dai ga dut kam dai ba ka ba khle kam dai ga ba ai dut podar kam dai ga ba ai mo khle klumar kam tum dai ka dai bet ka dut ga ba sngur ka ba ka ong kum ta bamut ke jingi kai ke bade shisha ke jingi kai to ngan pen I fi gane fi nga bo ang ne ke jing pen shai ke jing shakri blend dala dep u ongkum ne Petras Ukraine ke jing ino ke jilo long barim Ukraine ke jing ka arsen Ukraine Japan tu brio budan kami ke dot Ukraine ru Japan ke jing sham la ne ke jing mat utrai bolong mesbon kene ke de budan kam dala dep ye ne u ongkum ne tong ini pet ini pulir khabasau ha uba haba fiyawan kum hau mau be im yau bala kentai no shisha de brio dreyo bala jet to play barba kodor uwanra yakane kaktin uong ha uba fiyawan kum hau mau be im kani kakren Petras ang ni upun shai shigi banget bahadian bangila ino igajilam berim la khasin la mat utrai baro ni day banwan shaw ni mau beim ubalakin tay digi brio rebology do play baro ba kodor fi kanig ktien ga bong ha ubaha ba piwan kamut lada piwan ban shakri play fi hab ban yo iyo jisu hakadur ka bashaiba pet ngenda pen ifi uong ha uba piwan kamut lada piwan ban shakri play nai pet iki brio nai pet yano ningkong ngakwa papin wan show Jesus Christ shakri yo jisu but aba pi shakri yo ubya ban yo iyo ubau de mau beim u jisu udei umau ubeim lada fi yo I bau de mau beim pidivin te bau ni utrai jingi de mau beyap de mau beim haba ong umau beim gamot ude scam ude ubamla satya yakaban penki
ngan sekren susu igani sidian sipang Jesus Christ renga kwa mangan peni fi wang yau balakan tait no shisha de gebrio pidi pini o iya kata henrei yau bala jiet dau play kadan kam gajing sngot ho yu Jesu henrei yau bala jiet dau play bat uba kotor larangi awan show Jesu ngide ben yo ibu de mabayem ngide ben tip yau tala kan tait no de gebrio bobon henrei walit glet ude bala de jiet dau play bat ude uba kotor kadege jinio iga bashai ba yo Jesus Christ dengan sepensyai Yesu ifi ye kani pet ngini kren saya ga babot namar hang ni ngan syong kam slam ye kani ketien ga baong tongan puli biang ga khat basaw ha uba abapiawan ku mau bayem yo bala kentai no shisha de brio henry yo bala jet do play skaba mo badu bakodor piaba na shem yu tribe de bakodor to pet wong kum ne Petras ukuran ni gani nganot panong kadai shisha ka jingpen pao ka bakan jaman sem pe wong ne ia piru kamot ia pi ki balamat ia ka jing karsen ia piru kum ki mau ba im latte banong ka yeng bakan jaman sem ma ka jinglong lingdo bakhot ban kenyai ki jing kenyai ki bakan jaman sem ki ba pediang hon dau blay dau Jesus Christ how blay dau Jesus Christ fi ngini keren shua tangi ka nemen tagisngi let's say ngin si peteng ya ka khat ka ban rio sheneng ka wipat ka issue ka bangan penmi fi kani ka ba u Petros uyo I kadai ka ba kotor adu kata ka bangala ban ong kadai ka jing yo I ka jing shempang ka jing snow to kapakrawa ba way ubriyo ubalamat yu try bala khapat udan kami gedut bat ka ba ar udan ka manwan chu Jesu ude ban yo yu Jesu bude bokodor bala jedo blay tang ba ude ban tebru ba utu briyo adin la nikitu ki briyo ki bala shem shisha yo Jesu bude bokodor kide ban tip ba makiru kide ki mawe em kitaken gede kabanga saong ipi ka jing shikri blay ka bashisha kabanga pensyai ya gani ka jing kran uong mangiru ngilong ki mau ba im pet bai la dia fide ki mau ba im ne fide ki bayap la fida dai ki mau ba im pila wan show blay show Jesu ba dai umau ba im kamot ya dan para ba im la fila im piwan show ba im ngap ha upenlong mau Jesu de mau ba im yangiru u ong ka Bible ni u ong ye piru kum ki mau ba im kamot ngilong ki mau ba im la le ayu la te mano ba te u ba te de try u ba te de ki nong elam pa ka jing shakri la te mo ye piru kum ki mau ba im la te ban long ka yeng ba kan chaman sem nganda ya suki ba gani nganda kren benia igani na mar gani gade kabang ayo idan shibon ba ki brugi klamson to igani fi yang ngiru kum ki mau ba im latte balong ka yeng ba kan chaman sem ladang kren iya ka jingtai kamot mangi ki brio ki balak laba mon ngina de ki mau ba im u blay kwa yo mau ba im mon shong marway fi upen im mi kini mau bangiwan show mau ba im fi pulis ni rum unu mau ba im ulang ude mau nong rim ude ru mau ba kli tam ba kli kadang chief cornerstone ngin se pe ji ta din ki jingi kai na mar dai ka bujelio hai nda habangila wan show ni mau ba im la tay yengi bangin long bangi de ki mau ba im la tay bangin long ka yeng bagan jaman sem ka ba mot ba nganda pen shay gane ba Philippines ngot ho la da pi mot ban ong ba pila shakri yo play pila mat ye ka jing penim pimla te ban ya marway fimla ban ya marway
Pinlang mau ba im marwe sulit seng sulit yalap marwe to ketua dei ke ba sulit kelumar kan itu ifi. Namar yang ngi kibala im. Ngi wan show mau ba im. But ni mau ba im utei yang ngi ki mau ba im. Bangin long ke yeng bagen jaman sem kemat dei ki mau ba im ki ba penlong ke yeng ke bagen jaman sem. Ong no kani ke yeng bagen jaman sem kemat ke jing syakri blai ke bagen jaman sem. Hang ni pin susnot ho. Bak ke jing let jing seng ke jing let jing syakri. Kanan kambah apa pin tip ya kani. Nak tak kadang masa keren ya ke jing pensyai ke kom syakri blai. Fi hapan tip begitu ki biya dan bat pia ke tu ke jaka ke ba pia long jing seng. Ki day ni em ki para mau ba im. Pet yo kim day ki biya biang set ong no kum ta. Ki ba dan la ke jong ke ship. Ki ba mi day ship bat pi. Fini tung ko kan mi bet ke jing bom scam mang ta. Kan ken riang ke tu ke yeng. Lada ki tu ki mau kim long. Ma mla ban fix ki haga jaka ke badai. Fi hapan wat ye ki para mau ba im. Balai namar pin penlong ye ki yeng bukan jaman sem. Fi na fidana ke jaka ke begitu ki mau ba im ki biang betik. Ketu ke yeng scam ke internet. Kan kelalong ke yeng ke bukan jaman sem ke ba internet. Bat ndak kalabiang ketu ke yeng la dan para mau ba im. Uong ikini kiktian. Uong ka jinglong lingdo ba khoi kamat ndangila dan ketu ke yeng ke ba shisha jong ke jing shikri play. Baro ki balayo jing penem. Ngidei ki lingdo ki ba khoi. Ngidon ke jinglong lingdo ba khoi. Holy priesthood kyo. Kita ke jinglong lingdo ba khoi. Bale yu wan ra ka rukom jong testament ke berim. Namar ha testament ke berim ubala ban ai jing kinya show blay de tang lingdo. Kat bandau jisu wan ching ni ke pertai ude urang ba lingdo. Wan baniap taladi bat de snam jong umap ingi baru penlongi kirang ki lingdo bakenja ki lingdo ki bakhoi ki bakenja sem ng Bible. Fi yang ngi letai kum ki mau ba em balong ka yeng bakenja men sem. Ka jinglang lingdo bakhoi kamat ngi mentangi dan kum ki syakri ki jong blai. Ngilong ki lingdo. Balne yu lingdo ka tesmen bare mo ajing kenya marat ngalang berat. Hare ngi menta ngi dan ka jinglang lingdo bakhoi ngi dan ki jing kenya bakenja men sem. Ki kita ke jing kenya baken jaman sem. Number 1 gede ke jing tuai. Kepapi wan lang kum ki mau ba em. Da kawai ke jing mot pi tuai. Fi kitu si spa arpungon atu ke kamera ka baneng ki ki mau ba em gitu. Ki bi piang ba tek si spa arpum de si spa arpum de si spa kat kandai. Si spa arpum ki biang set ba tek. Mat ki de bi biang para maki. Ki paka jing mut ki galang bitang kuwai ki paka jing tuai jong ki de ba meding. But hang tau play we up and try. Wang ni ke jing long ndo ba khoi ban kenyai ke jing kenya ba kenjaman sem. Mdi chu tu ba peniap marat peniap masi peniap lang berat. Ke jing kenya ba kenjaman sem. Pitu ke jing kenya ba kenjaman sem. Ke beneng kong de ke jing tuai. Ke ba ar ke de ke jing hikai ke tien blai. Ke ba lai ke de ke jing money ba ke jing ro. Ke ba kenjaman sem. Wat ke jing aish ke kam jong blai do ke de ke jing kenya ke ba kenjaman sem. Ke ba pediang honau blai do Jesus Christ. Takadaw nga sa ongit pibak ni ka siti ka day ka badan ka mapins nga to. Kapag ito ba siya ang si Legiseng? Kapag ito ba siya ang Legiseng nga badan ang ni ngan siyang ni para mamudaya yap lot bro tamala im mga marway. Pimla tipin na im marway siyang padang imaw ba yap yap lang. Pidan ka man nga to bandan barkimaw ba im. Man ay gijing kanya kibakin jaman sim. Kiba pudiyang hun. How play. Daw Jesus Christ. Nagataga fi kanigi jing kai kanigi badan ka mapin sa to. Pet bahay lati. Pidi niyam ki mao ba yam.
Nginak ye keren me ni namar kani ke tin bo ang latte balang ke yeng bakan jaman sem kadai ke badan kamba ngan sepen syai ka haga next voice message bakan salong ke jingker ku krafi haga ni ke pong ni kala long jimen toy angin ya aingo yo play ku trying as ngongo yo me play banga hikai ke ni ke jinkai no petras haga shiti ke jong ko benung kongol nong ba ar niyo ibu kidan ki belong ki maulong rem mi ke jing shaker play but ngada tuai bakalang ke jingker kui ke ni ke priyo ke besngap daga jing don kat ke jong men sem ba khoi daga jing em jong ki ngai lut shme ke puram try ke teng ke jong chis ni tuai amen to blen kur kui fi ko ble shpon